benai kublai fi haga gerteng try jungi Jesus Christ ngidap daga jikimen ga crowd gini ga por mangila panwan lam ga tien jong oblai sasisian haga ni ga sngi namar gini ga sngi ga kerpang ka art rhetoric ni benai march arajar art pau balada pipet kat kum ga tien ga jong oblai gini ga sngi ga lengku bat ka shitarik ubanai nisan kasngi ka banung kong jong ka snem ne ka sngi ka new year kat kum ga jingkain jong ka bible lada pin puli na ka exodus ka lanong ka bakhat ar ka dekot ka banung kong bat ka ba a utrai ukren ho moses bat ho aron ha ka ri egypt uda om uniu banai unlong ha pi ubanai banung kong na ki banai unlong ro ubanai ubaneng kong jong ka snem ubanai ubaneng kong ba sngi ga baneng kong jong ubanai ka krench pan ka jing pen thamai kane ga de ga po ka ba ublai un le thamai yiki khot israel kumbo kren hau moses bo aron ba kandai ka snem ga ba thamai ne ka sngi ga ba sedang jong ka snem nanu kane ga sngi ublai plan unle ke ba thamai ki khon Israel ladagin pe naga bible ha ke kitab exodus kalanang ga bakhat ar kani ka por ka ba ublai ukrainia ki khon Israel ha por ri Egypt kedai ka por ba ki khon Israel kin light no sendon na ke jinglong bara ki Israel ki la shong ha ke jinglong bara ko ma sau spa light post nem ba de ki spa nem ki bakhat tu upharu ulapan kelam raw yaki ulapan shitom yaki kila lenyar hakmat jong ublai bad ublai mentau on pelaj no yaki bad kini kesngi ke bau ublai ukren yaki kedai ke bau ublai ula dap le yaki kamba kandai teli ki kamba hari Egypt mereka ni ki kandai teli ki kamba ki bau ublai ule apa hari Egypt kalau pen pen ban ke dok not uparu bad uparu ukhlem pelaj yaki kon Israel Andrai hakini kesngi ga bathamai ublai ula kren ki khon Israel. Bole eta kamba ka bakhatu ka kamba ka shipau. Hakaba unsyo lot ki khon nangkong jengri Egypt baro. Nadu khon nangkong jeng Faro ubashong halot ka ket. Hadu ukhon nangkong jeng mrau ka batray haka kortelia. Wat hadu ki khon nangkong jeng mrat ro ne jeng ki mrat ro kinyao. Hakini ga met na bo blay un sho yap ye ga ri Egypt kat bo blay udang sho yap ye ga ri Egypt da ka khlam hakini ga met kan long ka sngi ga bathamai ye ki khon Israel kan non ga chapter ga bathamai kan lon ga bathamai hage jing em jing ki na bo blay non lam ka jing lai hagi khon Israel Tang ini pulian naga Bible kendiat bangin snow tu ya ke ke ba ublai Ukraine ki khon Israel. Ka dekhot ka balai ka beteng da ka ba ong kum ni. Tu Ukraine hau paj ba Israel baro da ka ba ong ha ka ba shipau sngi uni ubanai. Tu shim halade manla ubriu yau khon lang brot kat kum ka yeng ukpa jungki. Wei khon lang brot ha khamat ka yeng ken. Tila da kata ga yeng kaduna briu ya wei khon lang brat tu ai bauta upara marjan yeng kinya shim yu kat padon ke jingkain ki briu su ga bible ka ong ini ki kentien tu ri u hadu khat saus ngi jong ni upanai bat ha ke jingyalang jong upat ba Israel baro pinya peniam u ha ka bala jan met tu shimru ya gasnam bat kin kelan habaro arliang ki shaukat bat ha kli ke jingkang jong ke yeng bat kinia bam yo kinia bam ye ga do jong u ha ke ga met ka belas ang ha ke ding bat yo kpu ubaklam tiap lam bagi jhur kham kinia bam ye ka bat yo kpu ubaklam tiap sa shisien bat yo kpu baklam tiap bat igi jhur kham kinia bam ye ka nang ta ga Bible ka ong shu kumni pinia bam ye u balapan po ya la ka singkai
laki juti laki selajak ki ding duru laki kiti pinya bam roi udah ke bakir ki namar ke ni kalong ke jinglat jomutrai nabang ngania lingba ke Egypt agene gamet ngan shoyap yo kun kong baro ki bah ke Egypt ujong breu ujong bratu bat persha eki blai jong ki Egypt ngan penong ke jing bishar manga ngalong trai kata kesnam te kan long kadak haga yeng ke bapipidan habang ayo I kata kesnam ngan yat palat ya fi baga jing peniap kan nom long ya gaban peniap ya fi habang asyo ayap ya ki Egypt kan mau kini kesngi ke kesngi ke ba ki kun Israel kinyo ke jing lat ke jing pentemai Rai ke kesngi kan manon lam ke jing lenyar ke jing ketang hapo ri Egypt magri Egypt para kuai kinsa lenyar ketang kan sedang ke klam ke ban shoyap ke ri Egypt baro kuai nadu ke yeng jong faro hadu ke yeng jong kamrau wat hadu ki merat kiniap kanan ke jingyam ke jing lenyar ketang ke jingyap brio ke bakrau hanrai kanan ke jing pentemai ke jing lai ye ki hun Israel kitep ke jing pentemai ke dai ke bau blai ukwa bau le hage jing shisha ke ktien jing pentemai ke dai ke ktien Bible ublai ublai wo pentemai de mensim ba khoi uba pentemai ne wo penlong ye ki baro ban nganget ke ni ke sngi lada ninyat ke kum ke ktien jong blai kan ni ke sniro kadai ke sngi jang ke jing pentamai ye ke jing em jengi anget ke ni ke kupor kan pentamai yangi kan pentamai ya nur re no ha ke ni ke sngi nama ke ni kadai ke sngi ke ban kong ke sngi jang ke jing pentamai ba ke sngi ke bo mensiam ublai un trai tamai ha ke jing em jengi ko mga angi fi ba ke ktien jing pentamai kadai ke ktien Bible lada bin pule na ke Bible ke ong lada unu brio dan how grace ulang ujing tau batamai ki barim baro kin do no pada kini ki kin jalong ki batamai dai ublai ubakwa ban pentamai ni lada bin pule ke Bible ngisem ke Bible kahikai ini bengin ruai ki jing ruai ki batamai ublai usngau tenan ya ke jing tamai Wisaya ongi gini ki gentian dapi pulian wisaya kalunang ke besar pulai ke dekat ke bakat pra ke on wat kan mau ye ki ba menchua lemne ki bari wat perkat hak mi ngan le ke ke bataman mentakan mi no pinom tip ya ka ngan penlong ka lenti ha geri klau ken bat kawa ha geri kenja ublai juni de ublai bakwa ban pentamai wang wat kan mau shu eki barim ne eki ba menshua wat perkat wang hakmi ngan le ke eki ba tamai mentakan mi no pinom tip ya ka nganget ka ne ka por ke dei ka ba ublai upen tamai ke perthai baro ka wai kene ke dei ka por kumba ka ja ka klam ha po ri Egypt hakitu ki hajar snem menshua shua wa ublai un palat eki kun Israel mentaru kadai ke por ke ba ke perthai ke jengi kadang ke klam ke perthai jengi mentar ke ba kibriu ke syak tien ki haban ya syam hayeng kimlang ba kimi shaba kini ke klam kala peniap de ki hajar hut kibriu kini ke jinge ke perthai bar ke wai renga ngai ladang ni ngai ke tien ke jong blai kat pa ka perthai ke dang ke ndu ke jinge kadai ke por jang ke jing pen thamai ye ki khun ke jong oblai ka Bible ke ong hakmi ngan le ke ba thamai menta kan mi no pinum tip kata ublai ong ngan penlong ka lenti hagari khlau highway in the wilderness but ki wa hagari kenja rivers in the desert utau de ublai jinge ubala panle ki ha ka bangim poi perkhat ula bantau ke lenti ba hagari khlau ula bantau ki wa ni ula bantau ki wa hagari kenja utau de ublai jinge
nganget hagapor ka bakum kani hagapor bangia kendu jinge lese ke baya seriam kum ka tu ka khlam hari Egypt ka belajar hagapor bagi khot Israel kin lak no na ka jinglong ra ba ka jinge ka lan shop e ka perthai kum ni nganget kani ka por ka dei ka por jeng ka jing pen thamai ye ka jing em jonga ba chung fi Labin pek na kektian jom oblay ki kun Israel kumangala pulih ne na ke kitab Exodus kalana ka bakat al. Ki hapan ya syong hayen. Nang ta haka sngi ka basipau ki hapan pediang yu kun lang brot. Haka sngi ka bakat saw ki hap ban peniap yu kun lang brot. Banta e ka snam haka syaukat dan ke jingkang jungki. Ba ka khlam ka nomrung hayen jungki. Ba ka jingyap them ka nomlong. Abo blay ucho yap ekeri Egypt. Lada pin pulin nagaju hi kal kitab kalanong ka ba khat ar kan khot ka ba khat pra. Ka Bible ka ong hau banai uban ning kong ha ka ba khat sau sngi jong uta ubanai ha ka ba la jan met pinia bam yu khu ba khlam tia hadu ka ba ar phoi sngi ne hadu ka ba ar phoi jong Uta ubanai hadu ondala janmie. Pi kini ki khon Israel ki hapan ya syong hayen hadu kumba aku isni. Lesi kini ki jingja menta ki baja hagari jungi. Bangi hapan syong hayen hadu aku isni. Kalong kumba ka Bible kala ya thuk lupai ki ai gaban saja. Habo blay un wan lam e ka jinglat ba ka jing pentamai ki khon Israel. Lesi ublay ro kwa banwan lam ke jinglat be ke jing pen thamai ke jing im jungi ya ka balang jung u shiteluk ke perthai bangi ha kini kisni ni ha bangi ne shong hayen hanrai kum ba ki khon Israel ki shong hayen ki apniap yang ne khon mang brat ba ki bang yo khu ba khlam thia nganget de ne ka por ngi ro to ngin brat no yo thiat jung ke jinglong parim jung ke jing im jungi ngin bret no e ke jing bishni ngin bret no e ke jing long ke barim ngin bret no e ke jing bitar ngin bret no e ke jing long basniu ngin nget ublay un pen thamai yangi hakapor jeng ke jing e kan mau ublay un pen thamai yangi namar ublay ukwa ban pen thamai ye ke jing em jona ba jong fi la dadan na pning jong fi ke ni ke por pi shem ke jing e ke jing em jong fi la dadam na pedeng jong fi gini ke puar pidon ha pedeng jong ke jing syat tieng ban ha pedeng ki ai ba phimla ban perkhat balai ke ja kum ni ya ke perthai jungi balai ke ja kum ni hari ban ha ke ja ben riu jungi ha gini ke puar nga kwa ban ong efi le si ublay usyak nang begini ki ai kin ja ha ke ri ba ke ja ben riu ke jing em jungi ba kwa ban pen thamai ni Kumbaga ni kasngi jong ubnai nisan uban nengkong kumangalong yusi kasngi gaba ublay un peladi khon Israel un pentamai ublay ro kwa ban pentamai ke jing em jong aba jong fi na kata gadau gini ke por nganget gini kasngi jong ke jing pentamai kasngi jong ke jing kemen kasngi ba ublay un nei ai ke jing em jong aba jong fi tongan duai gini ke por na gamda jong fi la dadan na pedeng jong fi le si phishep tieng dadan na pedeng jong fi hakini ke por le si phim sngo thau ikini ki jinja ki baja hakini ki sngi to tip bakini ki ai ki ja baki brio ki la bakin bamyu khu bakhlam thia bakin pediang yo khon lang brot bakin shong ha po ka snam ke jong u bat kham tam bakini yo ya ke jing pet thamai ke jing em jong ki ka ne ka sngi kadai ke sngi jang ke jing pen thamai ya ke jing em ke jang fi tang ini duai nam tai jong fi ya ke ke por trai ni sngo ya me ke ni ke por ba me de uplay bo ba pedeng jong ke jing e ba ki khon Israel ki don ha pedeng ke jing shap tiang ha pedeng ke jing long marau ba de pedeng jong ke jing shat leben hau faro re me malawan go try ban ai ki ke sngi ke ba thamai ban pelat ye ki bakin poisha ke ri jeng ke jingkular ke ri ke bathamai ke ba me mala kular ke jing em jeng ke ngangai ro engi go try ke ni ke por jeng ke jing penthamai
ban nganget kini gede kesngi ke ban men pentamaya no reno try gede kesngi bangin bret no yo tiap ubarim na ke jing em cenge bat men pentamaya ngi try ngeduai gede ke por ngatip de uman siam ba khot jame uba pentamaya ki a baro kumdang ngeduai gede kesngi pentamaya ki kun jame go try pentamaya ke jing em cenge unu badon hau kris un kalalang ujing tau buat tamai ki ba rim baro kintu no but ki kin jalong ki ba tamai kumta kini ke pot ketak mame du man siam bakoi ya ki ba yo snyawe kini ke khubor pen tamai ya ki ga twai weng lot de ke jinglong barim baro ga twai le ki ba tamai but ker khu ye ke jing em ke jangki ha ka ker teng du jisu bana nasret nga ayo ba yo snyawe kini ki jing du wai chini Amen. Amen. Tau boleh berkui pi. Kublai shibuan berpi asngap egini ke kubor. Angit kini ke kubor kalong ke jingkir kui fi. Lada visyam begini ke kubor kalong ke jingkir kui fi. Agar part pin subscribe. Ni berpin share eka syaki paralog jeng fi. Namar kini ke channel jengi ke day ke badang tamai ke bangi dang syusdam. Yang dah kebapilek aku ni kalau dah jingkir ku ya paro. Tila dadan manu kibadan kam ke jing duai. Nakwa pinped iki nomor phone kibangin bu ada description box. Pat pila pin phone cekini ke nomor phone. Pat pangilangin duai jam fi. Tau belen ke ku fi pada yang asem jam fi ku belen. Let your glory